Kublai, bat ni pidiang sngubha. Kani kadai kambun ka jing batai jong ka video. Nganyan ling ba kat tu kat ni naki errors ba kampau ka ba pila ban yo ha ba pile programming ha ka PHP. Bun naki la ban batai hi daladia. Ngan ong ba kumbasan po persen naki errors ba piju shem kidai ha ba pimla ban yo EAA ka ba pila type bakla la ni pila kum e ya ka e. Baro ngile ya ki ju ki jing bakla. Ban penja ya semicolon, lani pendap sa uwi u bracket, lani kum kitay ki a. Mentang ladap shna kat tu kat ni ki pages hang ni. Kini ki day kat tu kat ni na ki errors ba pila ban shem. Kidang don buon. Kani ka list kampat kut. Kani kan syukun thop kat tu kat ni na ki badon kam. Ngadon lupa ya ka context editor, ban yalam ya pi shaman kawai pa kawai ka error. Tiga baningkong kabangan batai kadai kani ke HTML. Ngalapendan kam shibun ki HTML bala kentup ha ka echo command jongi hang ni. Ladang persyang banran ya kani ke page hang ni, ngiyo ya kani ke error hang ni. Ka ong parse error, bat ngiyo ya kani ke khubor hang ni. Pidan kam bahaban page na ka benta kini. Expecting either a comma or a semicolon. Ka ayangi ya line number, ti kani barbor kan return ya line number habang ngiyo kawai na kini ki parse errors. Ka ong hang ni line sun. Tiladangi hiar siya po siya ka line basan. Pila ban yo i hang ni bakaday line basan kolom khat khandai. Niyo ya baro kini ki jingtip. Line basan kadan hang ni. Menta kamdan ay ka bapaw bakla bat kani. Karukom baka PHP ka shim ya ka command kum ka echo kaday bangi yo ya starting point. Ki double quotes jongi hang ni bat ending point jongi hang ni. Ti kani kaday ka basdang bat kani kanday ka bakut jongi. Menta ke ka bajia shisha hang ni kadai namar bangi ya penrong ya ke HTML ngia pendan kam ya ki double quotes hapadeng bat kani kamut baka echo command kan read kum ka basdang hang ni bat ka bakut hang ni ngatharai bangala batai ya kani ha ka jinghikai echo function jonga biang te ka daw bangi yo ya ka error ha kani ka line kadai namar bakani kadai ka sin beningkong bawan mi ki double quotes ha ki jaka bakim dei bandon menta technically PHP kampat yo shim ya kani. Ti kani kamdai bandon hang ni. Tang ba ka ka ba ka ong ya ka ba ka kmilan ti ya semicolon kalong bahabang ipit ya ka echo ngipendon kam ya semicolon. Ti ka ba ka pet ka don ni em hang ta. Tang ba nang ta wat la hadian kani kam don jingmut ai. Ti ka ba ngi don kam kalong ban pendon kam de ki single quotation marks. Mentala dang adai ban save ya katay ngin yo menta ya ka error ha ka line bahan riu. Namar baka error kala ahyar syaka. Kaba penkala syahan riu. Pen pitip pidan kam ban penkala ai ha ka line bahan riu. Lani kam hajan jong ka line bahan riu. Pin yo i kat tu kat ni ki wei pat ki bangin sale. Dan kat tu kat ni ki bam return ya ka line error badai shisha. Bat hang ni pidan. Ti pila yo ya katay hadin bala dep run ya ka HTML code jongi. Kam dan kanu ka jing tray kam tang bangila mi na katay. Biang ti ka buat ka bangan le uday semicolon. Kani kadai ka wai pat ka error bajumi. Ni pai biang hang ni bat nginyon ha semicolon. Ni layo ya ka parse error hang ni expecting a semicolon. Menta balay bangi kmilan ti ya semicolon. Kani ka kuat ka ibiang. Ni don ya variable hang ni bat u Alex. Ni la don so way variable hang ni bat u Alex. Ni anujor ya kini ki variables. Ni don kam ya ki double equals hapo katay. Lada kani ka condition kadai true ngin echo ya kani ka kubor. Menta lada ngilat hang ni line number khandai. Ti klempem uni uday ukut besuk baha. Lada day ba ukam P1 siya ka line bakhandai. Tang ba kani kadai hi ka line bakhandai. Menta da ka ba pet ha katay. Kam dan ay ka ba bakla bat ka line bakhandai. Tang ba ha ka way kalyang. Don ay ka ba bakla bat katay ka line. Ka ay ka bangi don kadai. Ka rukom ba ka PHP ka shim ya ki pages. Ka shim ha ka rukom shishi line. Ti ukut bangi yo ihang ni uday uju kum utay. Katay kan compile bat tray kam tang ba namar ba kani kadon hang ni hapo bat kani kadai kaju kum hang ni hajrong ngirang kmilan ti ya semicolon hadian katay. Ladang ile ya kani kadang day hi ka kuat balong. Ti ngala pendap ya semicolon hang tay wat lana ka banta ki kmat briu kadai bandon hang tay. Ngila ban wanra ya ka hang ni hapo. Tingan syuran biang ya kani ka kuat. Hang ni pidon tingi yo ya ka successful page.
Hoy, ladang aday banbu ya katay hang tay hajrong, kataru kanday ka valid code kumbalong katay. Ti ka PHP kam tray kam hakarukom badan ka error hakani ka line. Barabor ko ong baka current line kamla banran let's say nakadaw badan ka error haka line bahaswa. Tinakadaw jong kani ka error hakani ka line, bomdan yaw semicolon kani ka line kamla banran. Namar kata ka line ka siya kum ka error haka line bakanday. Pilaban yo ya katay hang tay. Tikitu kiday ki artali ki error bangila dep ya pen. Lada lanu piyo kum kitay, shu check but what check tang ya ka line hakaba ya ka error la pen I. Check hashwa, check hadien. Amday hadien tang bahashwa but pej lada pila ban pen bej ay. Shu pej baha manway udak lada pidan kam. Ngayo shibon ki emails na kibriyo ki balik bakla kum kitay tang bangam dan jings ngo ay ban yarap ya kibriyo. Long ki balat luot ban kili tang ba pentik na ba pi check ya ka kam jong pi shisien, arsien, la nilai sien shwa ban pa ay syanga. Kabiyang. Tiha ki benta ba buat ngin sa yapet ya ki error pages besa. Ngin sa ya shemshen hi. Nga imeburin na shilong nga dap na kabenta ka spoken tutorial project.